Mynta ngi la poi ha ka jaka ïa kaba ki bor bor pulit bad ka SIT team ki la wanrah ïa ki san ngut ki briew kiba kynthup ïa u Sonom bad ki paralok jong ka kiba ïadon mynta ha kaban pynjahklep ïa u Raja Raghuvanshi ha kane ka kshaid Wei Sawdong. Ngi mynta shibun ki pulit bad ki lad pathai khubor kiba la wan ban ïa wan lum, ban ïa lum jingtip kaba kumno kata ka crime scene kaba ka tnat pulit ka la leh hadien ba ka court ka la ai jingmit ban buh hapoh police custody phra sngi. Hapoh kine ki phra sngi ki pulit ka hap pyndep ïa ka jingtohkit ka jong ki. Kumno ki leh ïa ka kam ban pynïap jong ki, kumno ki poi sha kane ka jaka ban bret ïa ka met. Mynta nga ïohi shibun ki sabut ki satar ïa kaba ki pulit ki la wanrah. Nga ïohi ruh ba hangne ha ka jaka na ka liang ki bor pulit ym shah ïa kino ki riew paidbah ba kin wan, hynrei tang ki lad pathai khubor bad ki pulit, wat ïa ngi ki media ruh nga buh ha jaka ba kyrpang ne, te ka jaka kaba jingshah pynïap jong u Raja Raghuvanshi ka dang jngai sa 500 meter nangne, hynrei ïa mynta ki pulit kim pat shah, kim pat shah. Tad haduh la dep ka kam kin sa khot ïa ngi ba ngin leit sha kata ka jaka. Te ïa ap shipor bad ngin peit ïa kane ka jingjia.